ki khubor la ong ba uwe ubreu ula talai naphang ya ka white lam ka ba ura hakakti hakasngi baar bat ula yo ban pom penyap ya uwe ukna khat sausnem bat penmen sau pat ya saungut ki breu ha ka nong ba London ha ka tei kasngi hadin kani ka wei ka he pulit jong ka tei ka than ka lala ban penjajai bat la yo ban kem no sendan ya u ha ka tei ka jingjia kani ka jingja kala pensap riang pajba ha ki rinsan social media ha ka bala yo I ya ka tei ka he pulit ka bala lek ban penjajai ya ka tei ka jingja bat kalala ban pensange ya ka tei ka jingle lamwir jong utei ubreu ha ka ba ki pulit kila yo ban kem no sendan ya utei urang ba ubaladon kumbalai penrus nem karta hajan ka hainot sha ka phang mi ngi jong ganong ba London katkum balayo iling ba katei ka durki ka bala sapriang pajba layo I ba katei ka he pulit kala tur shat utei urang ba ban kren bat pensange ya ka ei ka ba ula le baro wat la yo I ru ba utei ubriu ula ya le hi ban pet krat bat syam la ailat yano ru ban tur syajan jong u Henry laong ba ha ka por ba utei ubriu udang phai daga din ban pet katei ka he pulit kala yakon ban penkelon yo u bat ban yo penthia pelup hamadan ha ka wei pat kila yo ban ya bat kni no ya katei ka wait ka ba ulapom breu ha katei ka sngi ki pulit kila yatho bala kem no sendan ya u namar katei ka jingle lamwir jong u ha ka ba utei ukhna khat sausnem ula shudu ei no yala ka jong ka jing im klempoi perkhat bat kitei ki sau ngut ru kila shungat bat mensau ei ha katei ka jingja namar kata lo ong ru ba kin hap ban pengat yu u hapo ki kendon penkhen anjong gari namar ka jingle jong u kam long shu kabaret Henry kabalawan ra jingma ya baro ki riu pajba ki badon ha katei ka jaka bat ha kalentia jong u lada omla ban pensange no ya u ha katei ka por Laong ba utei ukhna ka sausnem ulaklat no mar ya poi hapo ka jaka sumar balapan kit ya u kat ba arngut pat na preng kitei ki bala mensau ki dei ki he pulit ki bala lej bantur sha utei ubreu ban yakon bat yale ban yo yakni yakatei ka wait ka ba ulata lain bat mait naphang yakat ki badon ha kalentia jong u Laong ba ki bor penyai katei ka than kila yo jing tip halor ka jing lektur jong katei ka kali ka ba utei ubreu unya syaka wei ka ying hatur lo ka dance ka ba don ha ka phang is jong ka nong ba London layo I ru leng ba ki kamera CCTV ba utei ubreu ulami no na katei ka kali harengkat ka wait ka ba he hakakti jong u hadin ba ula phet na katei ka ying ka ba ula lej ban rat bat tenra da ka kali jong u hi wala kata ki pulit kila yatho ba katei ka jingja kam dan jinga dei ei pat bat ki kam thombor ne ki kam pentrim jong ki le no penban kala bandai na ka jing ta kli jong utei ubreu la ne yo le se ka don ke ei ka ba penlong yo u ban le ya katei ka kam thombor ha katei ka jingja uhe pulit ka London ulayatho ya baro ki bangat ha katei ka jingja lapen kin mar syaka jaka sumar kat ba kila pen kloi Henry kalong ka bas ngosi ba utei ukhna la shu ban kerda bat ka jing mensau kala jor palat ba ki nong sumar kim la shu ban pen im yo u ha kapor ka babayang